Kublai step ya pi barok ki paralok parajor ki para bagi baik ki baju sengap macam skor ya ketin ngajong umblai ka bangi juan ra ya pi mana ka step bat ha kan ka por sa sin pat ngakwa ya ka ban benta bat pi na ka ketin ngajong umblai bat ka benta ka bangakwa ban ya kren bat pi ha kan ka por ka long syapang ka jing i ba ka jing isnai umblai kan sekut. Let's say pila ban bu jing keli dah ka boong kumno ka jing i ba ka jing snai ka jong ublay kala ban kut ha ba shibun kit khot na ka tin ublay ki ye thu bat ki kren ba ublay ulong u badap da ka jing i bat ka jing isnai ha ka jing hisha ha oi ublay ulong badap da ka jing i bat ka jing isnai da ka bangi pet na shibun kit khot na ka tin ka jong ublay ka ye thu yangi ba ublay ulong badap da ka jing i bat ka jing isnai ka jong u katu kat ne ngalak ban ye thu ye pi yang nak por ka beneng kong yo ni senlong balai de khot ka beneng kong ko ong ha khmi pi ka ba kum no ka jing i yu tau khopa ula ai hangi bala khot yangi ki khu no blai bat kum tangi long namar ka ne ken kata ka perthai kam i thu yangi na ba kam shem la i thu ya u hang ne yu i ba ka tin ka jong blai ka ye thu yangi ba dei de ka jing i ka jong blai kabala penlong yangi ban long ki khun ki jong ublay da ka ba ublay ulamap yangi da ka ta ka jingem snam da ka ta ka snam kapala jaw halo dim phana la pen khuj par ya ki pop bala pen im yangi bala penlong yangi ki khun ki jong ublay shushu la ringi pej na ka efesos nong ba ar da khot ka ba saw ter ba kum ju ka khot ban riu pa nyong ka ye thu yangi ka tin ka jong ublay ko ong Henry ublay ubalong ubakenrei kajing isnai namar kajing i kaba krau jong u da kaba ula i yangi kan khot kaban riu bat ula penmi yangi lembat u balo pen syong yangi lembat u ha ki jaka pedeng ha u Kristus Yesus kan khot benyau ba un yo pen i ha kirta ki bapan sawan ya kata ka jikan rei ka jing ai jong u ha ka jing les bun shangi ha u Kristus Yesu aktin ka jong blai hang na shu ka pen i yangi badai leng ba ka jing isn ka ba krau ka jong u blai bada ka jing i ka jong u la pen im yangi la pen long yangi la pen mi pat yangi ha ka ta singi ka ba khatu da kata ka jing i ka jong u blai pa bala pen i yangi hala karta ya ki ke ban sawan da kata ka jing i ka jong ublay ngila yo ngoro man ka por raga gospel jong yo anes ka ong lai kan reu bar kan nyo ko ngom no na ba ublay ula i kata ya ka pertai kan ba ula ai ti no yo khun bala kamar wai ba we ru bangga ya u nom jet shu henrei un yo ya ka jing impom jokon na ba ublay syam la pha ya la khun che ka pertai ba on pen rem ya ka pertai henrei ba on pen im ya ka pertai da u hang ni i ba ka tin ka jong ublay shu ka itu engi ba da ka jing i ka jong ublay ka balong kata ka balong palat banyak ke bangila ban so tho ya ka jing i ka jong ublay hadu bola ai ti no ilo khon bala kamar balong Jesus Christ ban wan shi ka perthai ban yap alo ni phana ban ma ba ban khia ba ban im ba sat no ya ki pop ka jing palat ka jong i ba kata ka de ka jing i ka jong ublay wat ilo khon bala kamar benot shu an reu la ai ban yo ya ka ban pen im yang nga ban ya phi baro Henry ngakwa ban ong pi ka ngawai ngila ju pule ya phang chapang ka de ka khot ban i ka jing i ba ka jing isnai ka jong play ka lo ka ba krau Henry bun sin ni klet pat ban pet ya ka benta ka ba ar jong ka de ka gospel ka jong yo ni sunong ba lai la dingin pet khot pakat para ka ong utau bangai ha u on om pen rem Henry uta u bom ngai ula rem lupa na ba syam la ngai ha ka karte kuno blai bala kamar wai ka benta ka ba ar ka banga kwa ba ne kren ru ha ka de ka step ka long ba uta u bangai on om pen rem Henry ya uta u bom ngai u bom pediang yo Jesu ya uta ken ula rem lupa om don shu kata ka jing isnai u Henry ula rem lupa hang na yu i baka jing isnai ka jong ublay ka kut bat kam tre kam dei lada ngi kentai ngim pediang bat ngim ngai kaktin lane ka jing i ka bobleu u i yang abat ipi baka jing isnai jong ublay kam la ban tre kam lada ngi kentai balada ngim pediang
bala da ngim ngai yau Jesu ka mot ka jing i ka jong blai ka jing isna jong blai kam la ban tre kam la ban pelai im yangi mar balai kam tre kam kadau kolong balai kam tre kam na mar bang ngim ngai ngim pediang bat ngi kentaj no yau Jesu ngim ngai ngi pediang yau Jesu bat ngi kentaj yau Jesu na ta kadau susu ka tinga jong play ko ong yangi na ka room lo nang ko pa kat pasau hat open riu ko ong ne mem nyau ben ya ka jing kan rei ka jing subun pa ka jing yang sha pa ka jing sha slem ru ka jong u klem da perkhat satia ba kata ka jing subun pa ka jong u play ka tho ya lam ya me sha ka jing kala ka pamon Henry kat bakum kata ka jing long ka jong me baka donut bam kala bamut me yai kan show ya late ya ka jing pitar ya ka ba akher ka si ka jing pitar ba ka jing pen pau ya ka jing bishar hok ka jong play uban ai nong ha wei pa wei ubriu kat bakum ka jing le jong para lok ba i ke ba yo sngow lang ba ka ka tin ka jong play ngawan ya ka ban maham happy ha ka ne ka por ba ka tin ka jong play ka kren ka maham om ba manga maham Henry nga pen kan mau pi ba ka tin ka jong play ka maham ya nga ba di pi ba ka ta ka jing maham jong ka tin ka jong play ka ong kom no bangim dei setia ban nyo ben ya ka jing i ka jing kan rei ka jing i ka jing subun ba ka jing ya sha ka jong play bon ba ki brio ha ki ne ke si teng teng ha ba ki le ya ka no ka pop ki im ha ka pop bat ki le ki no kam snew Henry kam ji ka ba snew ya ki bat ki la snow sarong ki snow ba ka ta ka kam ba ki le kam le om don bala ban pen snew ya ki om don bala ban kem ya ki om don bala ban le ki namar balai ba ki don kata ka bor ki don kata ka jing runar ka jing don jong ki don kata ka spa ki don kata ka jing la jong ki ban ya da ya la de na kita ki ba ki le Henry nga kwa ban ong pi ka we balai ba ka ka pat je ha ka jing im jong pi wala da pi le yang kam snew pi im ka jing im pi di pi bam pi ya lengkar la ka jong im pi klim pi tu pi aurie Henry kam je ka basniu ka daw ka long ba ublay udang yaisha ublay udang sha slem ublay udang kwa ya pi ba pin kala ka ba mot namar balai ublay kwa ba wepo bri onga ketinga jong blay un lech sha du jong ublay kwa ba wepo bri un lech du jong re baro wepo ude ban lech sha breng sha jing so ka jong blay Henry la da pi pat pi kan taj ya kata ka jing i ka jong blay Henry la pi pat pi pim pediang ya ka jing i ka jong blay tau Jesus Christ pim pediang baka ka balanjia kata ka jing i ka jong blay kan sakut no ha ka jing im jong pi ka sapoi ka por bakar sakut no kumbang i Siapang ka jing i ka jong ublay siapang ka jing i ka jong ublay ki bang ila ban i wat ya ka Sodom bat Gomora ya ka ba ublay ula yit ula keli hato don na kita ki ba hok ha kata ka shnong san po sao po lai pu san ar po san re ba tang san ngod kim don ha kata ka jaka ki ba hok ba de na mar ba kita ki briu ki la yai palat uput kila ya ala ka jong kamwan ki im hala ka jong kamwan ki klet ila nong tau baru bleu la bishar ta shnong da ka baka ding ka hap na breng bagla thang ya ka Sodom bat Gomora para lok ba ye what up baka po ja pi kan dir no yo ba pin ba be ha ba ka jing ba be jong pi kan long kum ka ta ka jing ba be kita ki breu ka por ka jong nowa ka por ka jong nowa ki breu ki sngo sarong ki sngo ba om le ka ba le pop im ka im om le ki sngo ba ka ta ka jing le jong ki kalau om don shu balak ban bishar ki om don balak ban yele yaki ki le kat baki mon Henry anda ka baka jing bishar jong play namar ka jing bam ngai jong ki hapala ya lap la kren noa la kren yaki Henry kim ngap ya kata ka tin ngai jong noa bar ka baka tin ngai jong play ka jing bitar ka jong play ka wan ha ka shnong ha ka perthai pat baro kita ki bro ki la yap jelop no lait no tang noa baka ying ka sem jong baka ta ki mrat ki ba play ula ongi uban pelayim ka kwa nong pi si sien pan ka jing i ba ka jing snai jong play ka la ban kut ha ka no ko por para lok ba i kat bagi nang la ban ring ba pan hiar musim ngidang la ban ya sa ngidang la ban ya le ngidang la ban yo pat ya ka jing i ba jing snai jong play and the token mau
ia kena gawai sisin panggil lek na ka partai sisin bau briu kut mensim sisin bau briu ula yap na ka partai sisin bau lek na ka partai la shu ban yo ia ka jing map ai la shu ban yo ia ka jing suk la ka ta ka jing i ka jong play la ka jing is ai ka jong play ada ula le ia ka no ka kam ka basniu umpat kelaba mod umpat pai shu play yo shu ia ka ta ka jing map ai ka jong play la shu ban yo shu ia ka jing is ai ka jong play la ban yo shu ka jing i ka jong play ngi i pang urus pa Lazarus onda bau rispa ula yap nang nega pertai onda le peki khmat ula poi shedo jok hangta ula lenyar ula ut ya kata kajing terha ya kata kajing saja kajing kloit jong kata kadu jok batang shi drop ke yo bat hangta ula wat kilat lentihan re om dan latshu and then you ish pang ula Lazarus hadin baula klat no ubreu uba kajingai ke jong uya ublay ubriu uba baik bat ublay ona la lej na ka perthai ka mat tang kajing sudah hendre ona la lej na ka perthai ula yo ha kajing penjat thai ke jong ublay ha ka shadem ke jong pa Abraham pato blain kor khu ya pi lembang na tin ke jong ublay ai ba kajing im ke jong nga jong pingin kendit penriu no ha ka na ka por ha ka na ka step ba kajing i ke jong ublay kajing is ai jong ublay kalapan khut ha ka no ka por ba shuwa ba kan khut in pai show ublay shuwa ba kan khut shuwa bangin du no kajing is ai jong ublay yo bangin ngat kajing pisar ke jong ublay pai show ublay un pen im ai yang apa dia pi to blay kor khu ya pi tong pelong jin duai na ka por atra ji su blay ba kodor nga duai ka na ka por na ka benta baro kini ko biyo sngowi ka tin ko jong me to kta to sandu to thot mai ki ai bakin tip bakin so thu bakin jing i bakin jing sai jong me ka sapoi ka por bangin mla shu ban yo henry able ka medang ai na ka lat bangin dang la ban im ban ring ban sim to ai bakin jing i ka jong me kan te song ha ka do rut ha ka jing bot prakhat jong i bangin ngai ya me try ngin shane ya me bangin pediang ya me ka do jong i bangin yai na scam ha ka ta ka jing ngai ya me able namar melo ong ha ka tin ko jong me tang kita ke ba yai ne do bakut kin yo la im ba to ai ba ka jing i ba ka jing shakri jong i ya me able kin yai ne hadu ko bakut na bang duai ngapan kerteng jong chi su Nazareth amen but amen to blen ko ya pi paro